Kohimen kopara beid hau Trai Jesus Christ minta kasngi kabalang ka reke ya ka sngi kin mau jong ka jingaiti ya ka Maria shaka Tempyl katkum ka dustur jongi ju ki shait bu ya ki kina shaka Tempyl barlemba ka jimpe jongi lindo barki rabai ban hikai yaki yaga jingto bakuit ban hikai yaki aka kor ka burom bakillang ki bariu balai haka ju ka dur kala dondro yaki jingkerpang yaki kinna kinde ki basmai balong teisoti baroshi jingim bat kumbangi bu yaki rinium lese kumba ngipa yaki balong rinium ki shaidon kane ka dustur katkum kane ka dustur niam jonki ka Maria teisotiru kalayolad balleisa haka Tempyl bad lemba ka jimpe jongilinto bad ka kami ki pa jonka u Joachim bad Hannah kila terwa yaka shaka Tempyl bad ka Maria teisoti katkum ka jingong bad ka jingikai jongi dustur ki culture jongi ju ngiyoi ba ka Maria teisoti nadu badang kina kalasmai bad kala tranguru ban yaine bad imbaro shi jingim haka jinglong soti bad kat kaneka jingrake sngi burom jonga jingaiti ya ka Maria shaka Tempyl ka ailad yangi ban puson kindiat halor ka jingim jongiru ka jingaiti yalade shaka Tempyl jingaiti haka Tempyl bad ka Tempyl kalongru ka binta kaba kongsan jonga jingim jongi iwai pa iwai but ngidon kam ban yir shirhem ya ka Tempyl bale Tempyl kalong ka jaka shong jongu balai but de lemba kane ka jing sautu jongi ngilaban impura ya ka jingim rengkat baru Trai but haba ngi puson halor kaneka jingaiti ya ka Maria teisoti shaka Tempyl ka yarap yangi ban puson kindiyat shapanga jinglong janga Maria teisoti ban ngitip ka Maria teisoti kalalong ka kinde kabaleyopidiyang ya ujisu haka jingim janga bad kabam mut ka Maria teisoti yalade ka kalalong ka Tempyl jango Trai namar kumba ong o Paulus bakuit haka shiti jongu shaki Korind ngi pule yakane ba pimtip mo ba pelong ka Tempyl jongu balai hangne ka Maria teisoti kala leitrung shaka Tempyl kala sa haka Tempyl kala im haka Tempyl da ka ba puson yakak tinu balai kala im haka Tempyl da ka ba nang ban shashkor yakasur jongu balai kata ka mod yaka jingim janga Maria teisoti haka Tempyl kala pinmlin yaka bad ka sur jongo balai namar ngalade ong haka Tempyl kishaiti kai yaki kinna banang pule yaka Bible ban puson yaka Bible yaka kamdame naka jingto bakkoi but kishait hikairu yaka jimbatai shapangi jingto bakkoi kabamot baro shi jingim janga Maria teisoti kum kinna kende kalamlin ba yaka sur jongo balai haka puson iya kaktinu balai te habalong kumta kalalong kabasuk yaka haba uangelu Trai ulawan ban penbana haka shapanga kubor jongo balai bat kalala ban sautu badeka sur jongo balai namar kalalong kakinna kende kabalam mlin yaka sur jongo balai kabalong kabas shashkor yaka sur jongo balai bat namar ka jingsha hikai haka Tempyl kane kapalong yaka ban pidiang suk yaka kubor baba haka jingim jangka baka kloiru balong ka Tempyl jongo Trai haka ba shong haka Tempyl haka ba sa haka Tempyl kalayo kata ka jimlein balong ka Tempyl jongo balai balong kababa ya ujisu haka jingim jangka haka jingim jongiru ngilaban ring jimmut nakane ka jimpuson shapangka jingaiti yaka Maria teisoti shaka Tempyl namar bale mangiru
lada ngijan badu Jesu shaka Tempyl jong utrai shaka yimane jongi shaka jimpuson yaka ten utrai kan pinmeli niyangiru ban yajan badu utrai ban longe Tempyl jong utrai namar bale mangi iveipa iveiru ngilonge Tempyl jong utrai Tempyl jong ubale namar umensiam bakuit ushong usa hapo jongi bad ngidon hapo jongi ujisu te kaneka jingjan jongi kana penjanai shushu yangi kumbala penjanai ya Maria tesoti banlong kibaba ya ujisu banlong kiba imrenkat badu jisu manga kerlip mat kumba ongu France disease bakuit namaru France disease bakuit huhikai yangi kumno ban imrenkat badu jisu ushait barabor wong live Jesus te kumno ngilaban jisu kumno ngilaban imrenkat badu jisu kade lemba ka jimpin mlin ya ka sur jonga ble jimpin mlin ya ka jinglong uble ha po jongi bad ka jingya jan jongi bad na ka benta jongi kane ka benta kadang urlong kata sin ngi pediang ya jisu ha ka yukirish bakoit kata sin ngi jan bad ka sacrament ngi dang pinmelin bad ngi dang pelong ya la deru ke Tempyl jongo Trai bad ka jimpediang ya jisu ha ka yukirish bakoit kadang penjana ya ka jingem jongi kadang penkantang ya ka jingem jongi bad ha ka gospel minta kas ngi yus ngo ka Maria teisoti rengkat bad ka himmen ki para jongo jisu kila wan wad ya jisu kabamot Maria teisoti kamju sange ban wad ya jisu kamju sange ban shashkor ya jisu kamju sange ban kongu ya jisu kayai kongu kayai wad kayai shashkor eka sur chonga balai kane ka pelong eka banyaine barabor haka jinglong Tempyl jongo balai bad minta haka jingim jongiro ladang ngidon hapo jongi kane ka jingtrang ban im eka jingim bajanai ngide banyai shashkor ya balai ngide banyai wad ya balai ngide banyai trang ya balai ngide banyai sa bado balai kane ka jinglong kan pelong yang ngiru banlong kum ka Maria teisoti but Maria teisoti barabor kalong nuksa iyangi kumno ngilaban penjanai ka jingim bad ka Maria kum ka kemi jongo bale kap kadau hangi pe nga ngala saha ka Tempyl kikimi ki pa kilaiti penkantang yanga sha ka Tempyl bad lemba kane ka jinglong ngaru ngakalalong ka Tempyl jongo Trai bahakaba nga wanra happy ya ujisu kane kalonga jimmod bangi iwei pa iwei ni deben im ha kane ka jingkot jong ujisu ban im barabor badu im rengkat badu jisu ujisu ude bandon habangi lei tre ujisu ude bandon batngi habangi lei jingle ujisu ude bandon batngi habangi pule ngi puti habangi lei school ujisu ude bandon rengkat batngi habangi bam ngi di habangi kren ngi kana kaba ngi le kano ka kam ay jisu ulong uba pura haga jingim jongi ban perlong yangi ke Tempyl jongo Trai kumba ka Maria teisoti kala kalalo jisu be id karku kardo yangi pensle yangi bangindup la ban kalalong ke Tempyl jongo Trai bangindup la banaiti yalade pura man ka kelip mat kramba ka borjome kan traikam hapo jongi bamen im rangkat batngi bangilong kum ka Maria teisoti baba yame man ka kelip ma jonga jingim jongi enyaro yau Trai Jesus Christ